Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Unang bisya jong kashri ka Khasi Hills Autonomous District Council dang shen uralap balasoi tu ke jingsoi jong magistrate bat hakabede bat kani ke kashri ringkar bat ke executive committee jong district council kila ujor da ke jahar shikibor pulit ban pelong ke jing toket bat ban kem yunong le kambaman haga jing kram ke lar pathai khubor haga pratri unopra arajar pusan ke secretary jong district council court bar association ke kong saphira marbanyang kaya tho Unang bisyaw lakot ikrani kinong alam jang district council court bar association ban pentip bakidan ki break bakam miladi kum ki advocate banle kini kam bamman kalai thu bakadan ru ko ke dukan ka bar advertise ki kam jang kinong side an ke bolong persya ik advocates act bat maham ru ki dapat ba bakim bit satya banle yakini kam bi an ki bolong persya ya ka an Yawan lang handi naga district council court bar association president vice president badi assistant secretary lambat nga badi secretary jongga district council court bar association kay kabalaja kalongba hakini gitin yatsi ladon lalap daga court jongga district council court lalap hujuni judge kalalap adon ubrio bala persyang don ki brio bala persyang ban for check signature jong magistrate hadian bagi lalap ye kata te ki lale ke badan kam ki la file ki member jong executive committee jong ka KGDC ki la file ya ga ijhar FIR ya kita ki brio patla hadian bala docket hendak search lalap bagi kita ki brio ki ong ba kadon ka link bat ki cyber rupa ki print ya ki kot na ka cyber we don't want to impa ban shim ki teng jong kita like ka ani kan le kita karan kambaro timre ka ka bangi wan hangni ban ong ka longpa ni won ni ki priu ni ai ka warning ni ki priu pa la da ki don ka lu ka jingja ka baki dan company consult ki lawyer ki ban one which ki lawyer ki ban ki second party ki third party ki badai ki agent kumni kum tai namar bun bha namar ni la lap ken ba kitu ki wan shani da ka bagi ong ba kitu ki priu ki beduk kumni kum tai rap lem ni la ya rap ya ki bat hadian nang ta bare ma ki kala ki tu bon ki agent ki charge kala na ki priu ka bisa ka ba khambon banya ka bangi yo mangi ki badai ki advocate ken tenang ta ka di ko we bangi mut banwani ko nak ta sa we bade ya ki cyber mo bagi kwa banong ki common stop center ki cyber bagi shek bo ki advertisement hang tu banong affidavit done here nang ta screen ki advertising ki ba ong ba ki ba ya hap ka legal profession jungi ki legal profession jungi kam allow ni kam sha ini bangin advertise ni dia bangin project ni dia ka nakata kada balong illegal bangin le kam ta dila ki le kam ta ka mut ishim ni ka kam kum ki advocate ka pamut ba kim dan license so ka balong illegal balong ki lawyer ki pleader ki babiang ni ha ban puli ni ha ban yo ka license ti tangi ka mut ba ka warning na ka ki priu bala ki don kam kin wan shakmat ban ki du pe ki lawyer na mala ka ja ka nang ni hadien habut pede de nginum la ban yarap ku kita ni ha ban take legal action bet na ngi lap ku kita ki ban ja hadien hadirin ba kadon ko competition mo ka wan shakmat lang ba ita ikong ni ban correct ya ka birth certificate ka bala bakala wan shakmat da ka ba file ko we ka miss application ha po sa council court ti hadirin ba la file ka da miss application ha sa council court onda ha bala pe je ta ti ki judge dong ba mi don kam ya ka order ka bala pass min shwa tin da la pe ka order ka bala pass min shwa ken salap ta ba signature kam dai ka jong ki du ni magistrate ka don ha ka court ka bo ala ba kila should forge the signature on the hapa kila lap will forge the signature he khot ni ti kong ibade petitioner iba wan shakmat ban file the application he khot ni tai kong particularly ya tho ma hi ken yong ba hi how tau brio ubaju penle ki PDs ki birds application bagi death application kan ti dalam khot tau brio pada umde hiru advocate umde ule person bom dan license bom dan ni ti hadin nang ta kisah shakmat kisah file ke FIR kan ngomong orang ke ST ke nyimdan mangibangin le ye halor ki ST ma kata kali ka kam jum ki bala ai ki hi bale ande ki pang problem mangi kalau be baki le ki kam jom ni ki lawyer kan kata ko ki affidavit allow the ki day person ban le na ni ki lu cyber kimdan hom per le ki affidavit ni ki seal ni ki deed of declaration kita baro ki de ki kam jom ki lawyer but dan kam ban wat de ban ong tang lawyer dan kam dan license halor kata te lada ki le kata kalau illegal kan ni buat pensuan ni ki cyber rupa kimde kin ban le itu nila ada pihak keren roi kani ba DC dan di DC rula iong ila take action halor kani ba ila
ila tho she ki tu ki common stop center bagi di ban stop no bagi ki di ban bagi num dai shu ban le kum ta tang bang i badang don hadu mentar ban advertise ken ni witness dala di ni ya shrum shne ni chat mulai shalaban shala shu miar idon ditukan di bathong tu affidavit done here ka pam lok en ke badai namara ni ka profession ni kam shati ban advertise ke di ka senjang la da batai mende kalong ba ni la de file FIR ka case kala ya chukman te halon da pa te ni de association yim kwa bangin so fast dan ni bangin ya ka yo kulit ban ka kod ye ka kod kan sale e ka badai ban ya te re na ka kam juga association ka bangin wan chukmat kalong be bangi ai ya ki brio ka ni kwa ki brio chungi bakin num lek ki chikini ki brio ki badai ki third party dan ni second party hinde kin one which ki lawyer ban wan kran chukmat la da kidan kam ki legal ki kam ken ki baki dei shpang wala da pi ong kata ka jing ken duna ka jing ken dor borobor ka don be ka jing kren da finang ban bu akmat jongi ba pin ong ni dei na ka ni bon pa ki bangi rak ki bangi tip bakim don pisang shirak lu na mati awal buat ni kong so hale singim don pisang ni tai ting ting lang na pala na jong ru tin ring a sham pa bon sin hi ki dei ki tu ki brio ki basu ak ke lagi ko magi dei ki pida ki de ki agent ki ya ki brio satu ki ong be tende ka bangi ki ka pida san spa ki chate ki charge san aja kata kadi ka kilak hen ka bai le ka bai wan ka jong ki kum ne kum tai ten re ka bala ting ting kala long palat ba de ke ni ke bang kalau ki ai bad name no ni ki ai no ka teng ka basni ye ni ki advocate en khma jong ki brio ting la pau bangi de bangi membership san hajaran ten de bangi de ki tu ba ki bawan leng ba jong ki tu ki brio shan long ki document nga pamut ban ong ye fee ki bangi day ni ben le ong ki lawyer ki day ki tu ki kam tu ki lawyer kum ki affidavit ki case ki miss case ki tiki kam tu ki lawyer dan bala do way pat ban le namar wi dan kam ne ka license they should tang first time ni kam pat take action ni la should solve no kum tu tang apo code kala kod no ni la should hot ni la should kren la file of ayat ta kala ayat ki case ban la should kod no ten reng o ni so bangi di ban wan shakmat ti ban so wi ki pai pa ki chungi ru ba ki num le ke kum ta namar ba da ki le kum ta ka penja rom ke ya ka fraternity jongi ki advocate barok kan bat makil ki dunong nama hak jaga bakin yo charge tan kantian charge bor mo yaki ho dan kam bakin soy dan kam ruki advocate ban identify ya ka affidavit borobor ka kom ka di bat di bandam ki advocate ki ba identify ki ba itu mut identification ki sutu ingat rai mut ban itu ka jing itu badan kam naki kalau kami ni kena macam cyber, so na cyber, ni na cyber kami kena directly cyber dengan ini bagi nak tahu witness kata, bagi witness bagi kamat lojong, bagi ini bagi tahu affidavit dan here, tingim tu kita link ayu hang tu, tinggi let hang tu, kita pale, tingkum tan terter nak tu kerja ayu nang ta bade, tinggi mereka kata kalau bagi isya force mengiklan hang ni, kaklam mereka affidavit, mereka code order, jangka birth and death application, coba kita forge. Mungkin tangi birth and death certificate long kabajaman ta ka bangi lab ka day ki birth and death ni da dak directly ni bangi lai i ka ko order lu tamang im kwa kan disclose hang ni nama im kwa ban bakan leak no ka ke mo kat bau pulit bat ka kod ki dang le ten re ni lab bin bakari ka kod order ting ye ni tien ke nang ni spot yo kami sa ki we ki bakam he ki kam ki bakam he yo le sikan la ban long ba de ka wa chi ka bakra pe misuse kadon ka section yo ni no forgery ru kadon 420 jong ka IPC 420 jong kita ti kelawan ke tu BNSS mo kadno ka day section ha ba dia tang ba according to IPC ka di 420 kipen ngap di pulit